ka jingyelang jong ka Regional Democratic Alliance RDA ka badai ka kanhun jong ki MLA ka UDP bat HSPDP ha ka sibalang kilasim na kawai karai kataban kersan teli yau Dr. WR Kharuki ha ka ni election MP Raja Sabha kaban long ha ka khandai tarik mentau nai ha bakran bikla ptai khobor u General Secretary ka RDA ba rinik ton lingdo thongkhar bat MLA jong ka mawkwan ulong ba ka jingyelang ka balalong ha ka te ka janmiet balalum do chairman ka Alliance badai ru president ka UDP ba met balindo da kawai kesur kilarai ba ka RDE hi kan kersan utoi kurtong monlang jong ka sarkar MDA ubani khun pat na ka tiket jong ka NPP kuman chukudo hangni ka RDE ka don khatwai ngut kiamle kata arngut na HSPDP bat khandai ngut na ka UDP kata kentup lang ki arngut ki associate member jong ka ba eskesun bat usambal sangma ngirang sudap ka meeting jong ka RDE ha ka bangi la don lang sipongut ki MLA jong ka ki bagi don ki parti fair na kaliang jong ka UDP na kaliang jong ka HSPDP UDP ngila don barok ki MLA ngina ka HSPDP ngila don barok ki MLA bat i ba Samuel M Sangma ibadai associate member jong ka UDP ngila yakran halor ko way ka agenda ka bedai bet tang bat ka MP election kene ka Raja Sabha MP election bat ngila yarai da ka jing menjurulang barok ke member ke pengiran berspongut ngila yarai bangin kersan bet ya kandidat uba ke MDA kala det jet ya Dr. Wan Roy Kharuki nakam takane ke MP Raja Sabha te kali tang kata hi ka jendai ka pengiyo penikran mene